U Blei Uba ngingi syakri ude U Blei Uba trei haduk mentah ju syong taj ju tia ju dem namar ka Bible ka ongom ta U Blei Uba ngingi syakri ju syong taj wat tang shi sengiru u trei ya ka kam ge jong o ban pen kia ban le I kam ge kraw ge pla ga GM jong wei brio badan hagani ka prathai dan preng jong fi hagani ka por le se fila ju mat ga kambah haga GM ge jong fi ga ba pila ju umat men shwa ba pi mat men taru ya kata ka kambah ban ngai ka kambah ga ba kraw tam ko blei le ga GM jo fi ga long bola pen imru ya ga GM ge jong fi men shwa pi long de komwei dai men ta pi long kum ni pi sngo tho ya ga jing pen ya pher men shwa ba men ta pi sngo tho shi sha ya kata ga jingkala men shwa ba men ta ba ngai hawa pi pila amat pi sngo tho ya kata Badan apreng jong pi kan ka por le se fi ong ngampat jumat ya ka kambah ga jong blei ga im jonga ngala duai ngala yam ngala lenyar ngala ot show blei anda hadu menta ngasa akumju anda nga ong fi kan ka sngi ka bamenta ada fim pat mat ya ka kambah ga jong blei ngai kan ka video hagan ka sngi kan ka jing pla kan da long shisha ka jingkar ku ya pi hagan ka sngi ngakwa fin pla ya ka por fi khingdiat snap ya ka ega ba ni ka khon ka jong blei ka don ban yathu ya ka ega bo blei ule haga jing em ka jong ka ngai kan ni ka jing kran kan ni ka jing pla kan long ka jing kar khu fi ka ban nang kong ngaso ba nai ka burom bat ka jing u blei mo bo pla inga ban wan hang ni ka kerteng jong ade Eugenia khong la ka chnong jong ade na piling kata ka hab bordar Assam te ka ega ba pelong nga ban wan hang ni ba ngayo moy ka jing pengkia ba blei ula pengkia yang ngadon habreng ka jing bom klan habro gi snam tang su yo ka pum te ngadap sedem ngayo bayong kli to hadin ang ta ngam ju li sim dawai te nga sudi na gidawai na pharmacy nga ong man sudi sim dawai ro ki doktor kin sa ong ba o ka jing dap sedem jong pi don kam ban le kita tes te ngam ju sim dawai te man banga bayong kli ban banga pum bangat pum gum to la ayu bet la dap sadem ngam la ban ring man sem ngam la ban penher man sem la sulong set bet kum to ta ga we kamin nga suduai blei nga ong a blei la nga long bet kum ni te ngan poise e haga ta ga mit nga duai nga suduai tang nanta ata nga su yes ngo ba ka jingkran jang pastor Bantei sai ong ba pidon jingpang kumno ba si suduai blei la ni blei ula ban pengkhia mo ko kitab Jeremia ka ong ba hagalanong ko balai puar ka dokor ko ar pnyo hakmi ngalong utrai blei ka do baro don ka bamla bat nga te hang ta nga su ong tang gunta ta ngala thiano hadin nang ta ha ki we pat ki banai nga yo bayong kli te ngong ni ngayo bayong kli kumni te nga habdi gitu gedawai ngadi tu gedawai kita gedawai gi banga sai di namar banga sai sim nam bentaba ki ai dawai bayong kli nga benta bandap sadem wat ke la klelang bat bayong kli dang ngadi itu gedawai ngam yo kochu te ngam kun mau yo gitu ko banga duai u blei la pengkhia mo ngam ko mau su i gitu hanre nang tapan ngong ni ngadi ikini gedawai beli ngam khia kumta aden nang tang li sim dawai biang na civil i doktor ong baleng ong bayong klik umta kumna i ai dawai nga aden nang tang adi ta dawai nga kala jam ta bayong klik ta jing thamen suki dang ala jam ka ta bayong klik akan mau threat are ngam don su ka jing dap sadem ngong ngam don su ka ta jing dap sadem ta ka daw ngadi gitu dawai banga sa di te nga klem koit ngong nga su ai ngu i blei nga su jauh ki umat hagata ka porang ong ba ani blei bila pengkia si saya nga melele kambah i kejing im go jonga ngampoi perkhat ngala janmut ban kelat map atrai banga ngakum kelat moi kejing pengkia ba mela pengkia i kejing im go jonga mela pengkia i ka do go jonga haga jing long do mela pengkia i nga mela pengkia i kita kejing pang go jonga ngasu ai ngu ngasu jauh umat hangta habanga perkhat hadin nang ta ngong ba nadu kata ka por hingam judi su i dawai habang abayong kli ngam judi dawai su menta da ngabayong kli da ngalong kumnu ngam judi dawai su na marka kamdon su kutu jing dap sadem ta handin da bayong kli rum ju lele su menta la biang la ga biang dam di dawai ro sagawe ru ngakwa ban plamo sapa na benta gitu gi khoni para arngut itu iwe i khoni para i baar habe ilate school ta isuan big ko complain na school ba ijai tu imla ban krekot imla ban pulekot chuan bit ko complain kum ta bit te hadin nang tu
ngim ong ra tanga supen pule be yaki naga ketinu bleng naga chitiu Jacob lanong ka ba nangkong ka dekot ka basan la daw nu na pi uduna ka jing start to unpan no blei uba ai kelut ya barok mo nga supen pule be yaki kita gi kentin hadin ngiwan ha ka healing festival ka balong hopolo te ngiwan hang to dangiwan dangila lik phai seyeng hadin kat tukat ni benai ni sayo jing tip na school ba mdon complain chu na school mjudon chu itagi aka hadin nang tanga sas ngau thu ba ublei ula ai kita ka jing start mo i ba ka jing duna ka jing start ka jong i ublei ula ai kita ka jing start ila la ban kre god hadu begino hikai ro kila lengo ba ong ba kumno no khna baro chikat tu u duna lut haki aka ki jing pule ha ki homework ha ki class work duna manta pat la biang lut no dong sedong ya kata rongan chu ai ngo i ublei ba ublei u yo i sisa mo u pelat sisa kita gi jing ki ba wan bantap ye i te haka healing festival ka bangi wan ha din nang turu itu ikuni parai balai pat idon ya ka jingli mo ha gane kikti gi jong i baro ar tengi sim dawai nga sim dawai tang sisin adin bangala sim dawai i te ngata nga idata ka jam dam ta tanga kam jam tanga kenyo nga klam ta su te hadin nang tapat idon ni gi jing tha gi gi madro te itur gi wan healing festival i pha duai ka tu jing li jong kti jong i baro ar liang ka tur kala ja la ka ja hi nga ingu U Blei ya kataro bat ka jing tha jong gi gim ki kho siu jong ir ko tur kala ja la ka ja nga su ai ngu pe U Blei ki kambah ki ba ule halala nga song bani thu i ki kambah ki ba U Blei ula le ha ka jing im ka jong ni ya ka ying ka jong ni nga sngo kamkut tane ngam dep su bani thu hadin nang ta U Blei u pengkhia ye meru ki doktor i ong ba i me jongi i pang kanser hadin nang ta itu para pat iba lit pule bible ia thu i pastor la duai te ong i me jong phila kia te me jongi na du ba itip ba iyo i kata jing pang kanser ba kum ba i doktor ila batai na du kata gasni ba itip ya kata iklam sim dawai iklam di dawai isu ong bet kum ne ngan sungai ka jingit jonga kala pangkhia yanga ngayro yu try nga aingu yu try ba baro kani daga bor briu ka jong yingin wa kan di perkhat me daga bor briu jong yingim la ban sngu thu ba U Blei u ichi sha mo adu kata nga kwa ban ai man sim yi ki weru ba lada phidon kanu ka jing ha ka ying ka sam ka jong phi ha ki jing ke ba phimat ha ki ying ki jong phi ngan ong yu phi tang kane ka we ba yai ne ban duai U Blei duai ban ai ngo U Blei ki ki ba ki U Blei unsale ki kamba kum ngaro kum ka ying mo ngila don kita ki jumut jing perkhat ba ime in shitom kum ta ngin long kum nu ngila taba ki idang ong pan ban yangi o yo phi ki khun phi du thia da ban ta jong nga tangam lele nga tanga susania U Blei la pang kon haba ngi kum ki khun ingi pe ye me yo bor yo man sem ba U Blei u ai bor sisa ye i ba ila ban sa i kita ki u ai bor ye i u pen khia ye i u pen i sisa ki kamba habaru sikat tu ni long kata ka jing shakri Blei jong ni ka long tang ha ke er ke bangi ngim la ban sngo thu ngim chem kanu la ne ngim tip ba hadin na ta ski ngin sa sang thu ngi sa yo ban mat i ki jing kar khu ni duai U Blei yo sngo ye ka jing kran jong pastor Bantei bat ye ka Potternettv yo sngo kita ki jing kran ka panlong yengi bangin ngam jeliu lane ka pelong yengi bangin perkhat arsen ye ki bala dep nga ai U Blei ya ka Potternettv hi barok ko we bat nga ai U Blei ru ba ai lat yengi bagi yo ban pla mo kita ki jing sham jongi bagi yo sisa ban mat i jing kerku bo Blei hadu kat nu yengi hadu kat nu udang map te hi jing dunai hi jing bakla jongi theo lada U Blei u theo ya jing duna ba di jing bakla gi jongi tharangin long kum nu lening in poise nga kan mau ya ga kitab Jeremiah ru kala nong ka balai phulai ka khot ka balai ka ong hakami ngan le ki bakrao bat ki ba ya ki ba phim tip ngas ngau thu si cha habo U Blei u pangkwat ye ki ni ki jing pang ba ro ngas ngau thu ba ka dei si cha ka tin U Blei ka ong mo ngan le ki bakrao ki ba phim ngau thu phim la hi ban tip ru phim la ban ngau thu phim la ban tip la da U Blei u le ki nu ki kam ni ki bor bru jong ngim la ban perkhan
ngai si chai sang ti blei ba blei ulak ker khu kat ni ke yeng kesam ukur khui khoni para ukur khui ke yeng ukur khulot ina dong sadong upendap igi jing don kam i yo ya kata ka yeng ka ba song suk song san ka yeng ka bom don suk kita ki huri hura lene kita ki jing bit ki jing penthon nga ai ngu sisa U Blei ki jing le bha bat ki jing ker khu ka buram bat ka jingu nga ai tang yu bat dei tang yu u badei hok ban yo ya ka buram bat ka jingu ka buram bat ka jingu nga ai sisa abang apar kat banga ai ngu U Blei kat banga ai ngu rungas ngau kambiang su ta namara ha perkhat ki jing bha ki jong u kilong ke bekordor ko mo tu jing ruai ka ong mo ka jing kemen utrai ka long ka dawai ka long sisa ka dawai ka jing kemen utrai ka long sisa ka dawai te tanggi ni ki jing keren ki jong nga ai Khublei ya ka Potternet hi barok ko wei bat nga ai ngu U Blei ru kumju Khublei subun Lara don preng jong fifli amat ki jing ker khu ni ki sungi but the shisha pi ong ngan buat shisha utrai nget bu utrai le ki kambah aga jing im jonga na sngo ga ne ka por ka fi snap ne ka video utrai la khta ka donot ka jong fi la khta ga men sim ga jong fi but haba u khta ka ta hi kala de ka kambah aga jong Blei but haba u khta ai lat utrai ya ka ba unang thau unang shna unang penjanai da ga jing im ga jong fi ya ka ba unang yo ban trei ta ka jing trei ka ba ha ga jing im ga jong fi ini dua ga ne ka por ka menta try ni ka por nga duai nga aingo try ni ka jingkren ni ka jing pla jong ni ka kon kala khta ai ba bon nga ni ka por kala khta ago kon ra try ni kong iba snap ya ka ni ka jing pla ga ni ka por nga duai u try nang kar khu fi ka u try unang ai bor ya phiru men shafi na ka jing dom men ta u try u kren u khta ai fi u pen kandu ya fi ba khat ya ka kerteng ka jong try ai lat ba un rung ha po ka men sim ka jong fi ai lat bon rung ha ka jim ka jong fi ba u jisu un pen kala si sai fi un da pen thamai fi finom long show jing thao ba rim jing thao ba jot ba pat ba pra ne ba so si ba thang re ha bo try one pi yo ya ka jing kemen ka ba mla ban batai ka jing kemen ka ba kraw ka ta ka unspeakable joy nga duai nga kar khui fi ka ne ka sngi bat nga duai nga da nget bo tra hi unang yo ban le ka kam ka ba phla ka kam ka ba janai ka kam ka ba kraw ka jim ka jong fi mga duai amdan ke hi bamla ba utrai ulang U Blei Uba la try nga duai nta iba ro ane ka por ko kra men ka khur inu kon jame ka jing em jo ka long ka jing em ko try ka ba em ha ka jing panrem ha ka jing sngo du men sim ha ka jing no men sim duai ga ne ka ski bu utrai nang kar khu ye phiro ba utrai nang le ki kamba ga jing em fi wa ju du men sim U Blei Uba ngi shakri de U Blei Uba trei ba U Blei Uba le ki kamba ai lat bu try un le ki kamba sngap jar ong ka tin ga jong Blei wa nom ki shine shatai wa nom ki jing mot ai lat bo Blei un trei ka kam ga jong o ha ga jing im ga jong fi bala fi ai lat si sha fi ai jing bet yo un le bet ya ga ta khat yo jisu ga ne ga sngi ong trai arab yanga bada bo trai u sngo ya ga ta ga jing khat ga jong fi un le ya ga kam ba nga da duai nga da kar khu fi nga ga sngi si sha trai men arab ni ga khon ga jong me ai ga jing im ga kalan da ga sngi nga si sha kata ga bam jukot ka kalan da ga sngi na ga jing dom sha ga jing shai na ga jing yap sha ga jing im duai nga kar khu fi ka teng jisu no em amen but amen try na kar khui fi unang pen khia e ga do unang pen khia e ga men sim unang yarap fi ki ben ta ki ba per ye ga jing don kam ki ba per gi jong fi Blei ga jing so lor kat fi Khublei shibun amen